Katni ngi wan shi donkam shi poh Bhoi Rymbong. Ba mynta pat la ïa thngan namar ba wan ïalam bad kine ki khunlung. Te ngi mut ban ïa bam ja noh shuwa shane sha pynthor kaba. Bad kine ki pynthor kaba, kaba i best bha, da bam ja ba i khuid. Te ngin ïa bam ja noh shuwa shane sha pynthor te ïa kan. Ka lehkai ba best ha? Best ïa. Best, best bha. Shane, shane. Shane, shane, shane. Ïa, sha shapoh. Ïa, tang shane ha, wan. Wan, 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 shane. Sha te sha pynthor. Ha? Shong, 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 ban da. Nyen ra ba khuid hem don, jaboh ra. Lung. Bang ong dang bang che shalom. Shalom. Mynta ka sngi, ka sngi ka dum. Ke ka sngi. Ba shit sngi ka bas. Ke se. Kali. Te hadiang. Shiphang. Tang ban rung bha jingbam shapoh. Ïa. Ïa, ïa, na tu, na tu. Ïa. Ïa, kam. Lah ne. Tan. Ai, chileh kche ana tak tau ro. Te hajan, te hajan dieng ngi shondur. Mano ba kwah shondur? Shondur kai sha shiphang, da dep shondur shiphang, sa leit noh. Te tang shondur sha jadei hangtai hadiang. Te mynta ngi la dep bam ja, la dep shangkai, la dep lehkai, te ngi mut ban ïa leit phai noh. Namar la dei ata ka por janmiet. Te ïa ken ïa leit noh sha ïing. Ma. Wat tan, shu ïaid beit. Hai. Pynman bir ïa ka sweater jong nga. Eh. Asa. Peit. Asa. La jrong. Ïa ei shu la jrong. La jrong, la jrong. Ka jaka jong kali ba red di la nei mo. Ka jong kali ba red te mo di la po. Tai ka um, peit la poi ha, peit la poi ha um ba don shak. Tai ka um ba heh. Eh, niam. Ani la janmiet bi thuh bha shuh re, la dum la. Tai ka um, tai ba don shak. Eh, ang. Sa jaka ba don ka um ba don shak. Ba don shak, ka um ba. Poi ha Umiam View Point. Tai ba i best. Tai la poi biang tai, tai, peit tai, tai, tai la jan sep ka sngi.